ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi naga binta ka tuition bat coaching ka babhatam yapi yasno bat ka ICA Kibor penya jong ke East Khasi Hills ki laslang ban pelong ya ke pre-recruitment coaching kom training kabade ke jing IG Hikai ya ki Samla ki Kwah rung Shah kam Shipai ha ka agnivir khanang bakin tip khambanya kumno ban tho ya ka common entrance exam kaban salong ha ka tayo bakhado jong ubnai jeliu ne ha ka tayo bani kong jong ubnai nai tung mentau snem ya kani ke jing Hikai ka ba South San ski laslang menta ka ski ha KGP Sinon Girls Higher Secondary School Mokhar la play gani ke jing IG Hikai do ba CVD ding do IAS ubadeiru commissioner and secretary jong ka sarkar jilla hagani ke ski la dan lang ke deputy commissioner ke East Khasi Hills ke kong RM kurba u director jong ka army recruitment office u colonel Vijay Kumar u ba S Marbanyang ubadeiru lieutenant colonel Balashong Thaj lingba ke jing wan yeshim menta ki Samla hagani ke jing IG Hikai ka pen I ba ki dan buan ki Samla Khasi ki Kwah bandrung Shah kam Shipai namar ba ki la don de ki phongot ki Samla ki bawan ban Shah Hikai hangni